of the People Party Kampoi Syai Syairu. Tenai upat pa jong Ralian constituency ulai ke Juba. Nagata ke jingken tho ke jong MLA jong pi. Pada Voice of the People Party kanumla bantau pertaya Gentiles. Ndrai penban kani ke constituency Ralian. Kalau ai hidup kat prahajar lais pak kandai pol. Kilong kipat ba kipa start kipa penungkam shisha ialah ka jong ka bor ka ikhtiar ka bala penko api daga riti sensyal jong ka sarkar India. Para ba khain kelum ya baro ka bot ka persya agani ka MP election hangni po Ralian khain lut ki pa persya baro pat unota upra udang tam sa prahajar saus pak sanbusan katagani ka jinggershan ka baklan kaba kalai Ralian constituency kalai ya ka Voice of the People Party batkum ginogram jo ka Voice of the People Party gidan ka jinget ka scam agani ka jinggershan kamdei tang nagbenta ka MP election Nrai kandai nak taka MDC election, kandai nak taka MLA election, kenang ba yen yo ya kapor sinshar, onda kapor kalapoi hagani ka jela gojini. Balengong kumta namar ngimtip lanu ka election MDC ken pelong. O kikran ko hadin ka election MP kibubun kila sayong nrai MLA jong pi ulo ong biang. Baga VPP kan numpoi shano haka MDC election. Kikop tamba kimnut pelong election pa. Lari kisau bangimpat poi ta pelong no kanya election. Kena mo pai ba un juba piang sasisin haka ni ka MDC election. Dai mar kita kadau ko kipai ba ngiru ngitip syai. Baga bot ka bangiyo hak MP election hot shisha kalalong kabut kababon ngilat tam hadu lailak nyopu ejar tam nringitip hak MDC pada MLA ngen kam tam kambun banya ka bangitam hak MP election haringong kumta kamde bangesyuko nrela don shibon ki bapen snow yangi kinongelam ki baong MDC tingila rai haupra MLA ngelarai hopra tang MP teto ngindang ene esyo ha ka Kongres namar ngidang smowi kwa hiban penjob ya ka Kongres siapo Delhi kita kibada na ka Kongres kibada pan rai lupa pan kersyane ka VPP ha ka MDC election par ka MLA election kita klay don ringkat batngi menta ko kipat babi nginang yat na ka jingklan siya ka jingklan namar baray upat ba hakari ulas ngoto lingba ki jing pensyai ki jing kibang elektrai sitom kata kiwei kinang kensting kiwei kinang kenbit yu pat ba kiong ap ndala poi kata kapor ap ndala jan election ngin sa syu kawai da kakia ngin sa syu ai dos nyang ngin syu ai da kabam piknik ngin election kini kipat ba long kong balik ber Duma putia siapa awak ban susutong baik yang doakan reem upat bak mentau ulas start ulas ngoto kumno ban jit yang kita genong ka ulai ilat yang cingong cingman jang kani ka jela gaji kumno begita kibuan ban pan yang cinggersan ban syakri upat bak ndre online job ka ke bagi kile lada pila pet bha kumno ki jupen bana yang cingdon jing em jongki pen salap hangtu bagi don pun ki Emily ki batang hapo ka samsnem ki kius pa da ka sampo nrupo klur tingka kata mengi upat ba nang her arsut nang her ka kamai ka kaji ka yau ka hat ka her ka kai ka pateng ka her ngim don kilat kilinti ngim yo kam sarkar kam kontrak kam supplier ula trehi da ki priu jang ki Emily leni ki Emily ki minister hagini ki sngi ki pementa oki pat ba it ila let show pat ba ningkong ban pen sngo thu bangidon kamban wan ra ya ka jingala ila la ban job tang sangot ki Emily ila let piang show pat ba
mantra yuni urang ba ujungi unara muji Dr. Ricky Eje Singkon ubadairu General Secretary janga party bat ngilawan tangkum ukertong haga tagapor nre menta haga ne ka kap ngilawan ki samut ki MLA ringkat bu MP jongi ban ai kuble yapi bat ngi tips kem bahkan sampai kapor bat kapor kanum slam bangin sawan ban ya kendu epi kum ka sarkar ka ban sensar ya kali ngari ka ba jungi oki patba mar kata katau ka don kam yangi bangin long ki patba ki ba yang scam yen sha shitom menta lagalong kumno ru